Ha man la u briew u don ïa la ka jong ka jong ka sap. Bad kata ka sap ka long ka sap kaba kyrpang bha, kaba U Blei u la ai bad la pynbynta ha la ka jong ka jong ka shimet marwei ban pyndonkam hok ïa kata ka sap kaba U Blei u la ai bad u la pynbynta na ka bynta jong ngi ki briew. Ha kawei na ka sap kaba sngewtynnat bad kaba sngewshngiam haduh katta katta, ha kaba ine i khyllung iba dang don 7 snem ka rta i la leit ban shim bynta ha katei ka Meghalaya Got Talent lane ka jingpyni ïa la ka jong ka jong ka sap kaba ki briew ki don. Ha kaba i la leit ban shim bynta ha katei ka jingrwai, i la rwai katei ka jingrwai kaba sngewtynnat bad kaba myllung bad kaba ktah ïa ki paidbah babun kiba sngap ïa katei ka jingrwai jong itei i khyllung. Ine i khyllung i dang don tang 7 snem ka rta bad i shong i sah hapoh Mawtneng bad shatei ka thaiñ Ri Bhoi District bad la tip kyrteng ïa i kum i Ri Kyrpang Wahlang. Ine i khyllung i la pyndonkam hok ïa katei ka sap kaba U Blei u la ai ïa i bad i la rwai katei ka jingrwai kaba sngewtynnat haduh katta katta. Bad ruh kine ki judge ki la sngewtynnat ïa katei ka jingrwai jong itei i khyllung. Bad kane ka video kaba ki la lah ban pyllait ha ki social media ka la viral shaphang jong i bad ka kyrteng jong i ka la bna kylleng kylleng ka social media hapoh ki mobile, ki Instagram, ki WhatsApp, hapoh ki FB bad kiwei kiwei pat ki jait social media. Kane ka sap kaba ine i khyllung i la pyndonkam hok ka long kaba ki riew pyrkhat ki ju ong ïa ngi bad ngi ju sngew ba ki ju ong, ïa ka sap ba ai U Blei ngin sei hynrei khlem pynsep ei. Kumta ine i khyllung ruh iba dang don tang 7 snem ka rta i la pyndonkam hok ïa kata ka sap kaba U Blei u la pynkhamti ha i, ha kaba i la rwai bad i la pyndonkam ïa katei ka jingrwai bad ïa ka sur kaba i don bad kaba sngew myllung haduh katta katta. Bad ka la pynkhring ïa ki paidbah babun ban sngap ïa katei ka sur jingrwai jong i bad kaba myllung haduh katta katta. Bad baroh ki briew ki la ïa comments, ki la ïa sngap ïa kane ka jingrwai jong itei i khyllung bad ka long shisha kaba ktah ïa ka mynsiem bad kaba shngiam bad kaba ud haduh katta katta ban sngap ïa katei ka jingrwai ba sngewtynnat jong itei i khyllung. Baroh baroh ki la ai ka jingkyrshan, ka jingsupport ïa itei i khyllung ba in kiew shaphrang ïa katei ka sap, ba in pyndonkam hok ïa katei ka sap kaba U Blei u la ai. Bad kane ka long ruh ka jinghikai na ka bynta kiba bun kiba ong ngim don sap, ngim don phong lane ngim don kaei kaei ban leh, hynrei U Blei u la mang u la mynta na ka bynta jong ngi iwei pa iwei ban pyndonkam ïa la ki jong ki jong ki sap ban sei bad ban pyni na ka bynta ban pyni ha ki briew. Kumba ine i khyllung i la pyndonkam ïa ka sap rwai jong i bad i la rwai katei ka jingrwai bad ka la pynsngewtynnat bad pynsngew myllung ïa ki paidbah kiba sngap lyngba ki social media bapher bapher. Ki la saphriang kylleng kylleng ïa ka kyrteng jong i bad ïa ka nam jong i kaba i la ïaid shaphrang kat dang mih ki sngi ha ka sap kaba i la pyndonkam hok ha ryngkat ka jingïalam bad ka jingai jingïarap jong kitei ki paidbah ryngkat bad kitei ki nongtem nongpud kiba la lam lynti na ka bynta jong i ban kiew shaphrang ban rwai bad ban pyndonkam hok ïa ka sap ba i don. Sngap mynta ïa ka jingrwai ba i la rwai ma i.